Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. UMLA jongka Ranikor constituency uba Pius Marwin. Hagalai terik uyayong arajar arpusan ula pli pajba ya ke building batamai jongka Holin Memorial Lower Primary School balatay lang baka scheme Special Rural Work Program arajar arpuar arajar arpulai haga jingmang pisa ka ba shipho lak tengka. Hagani gasngi la sakhilang daw Block Development Officer jongka Ranikor CNRD Block uba Steve Ford Marwen rengkat ki wede ki officer ki menteri snong ki nong hikai bad ki khana ki bapuli hagani ka school ka badon ha ka snong nong kedai nong na Southwest Khasi Hills District. Kani ka school kapala dep rakhiru ya ka jingdap arpusan snem house snem arjar iwe kala ajing syakri ka bapaka ya ki khana ha ka snong nong na bad na ki wede ki snong ki bamarjan. La ai kerteng ya kani ke skol da ka Holin Memorial kalong ban pensak nam ya ka kerteng jong parat ubalong ru unong semar nong pang ubat bit hagi por baudang im hagani ke slapertei. Kani ke skol gadon naduk ka kelas nursery haduk kelas 8 bat kidon baro kendai pun reungut ki kena puli hagani ke skol. Suakan khap yo meu ribon ngatap ta mesin ke bah semua komen ke por saya no play ketika in school dekat bagi dalam ini di nongilam ke snong di nong penyat jo ke school di nong ikai jo school di rorong pak jo katong kathan dekat lang badu video jo ka Ranikor blog bangala terbena bah nila play ketika building school ketika semilai terik jo mulai bersau arja usan. Ya ketika jika ajar puing lada benreki ketika jingda person snem juga ketika school tinggal sengi ketika school nadu usnem siajar kendai spak kendai penriu ban pensak jigen mau ya iwei na i parat i jongi i balong inong kem betebit bah ketika dong katany ita ide i Holin snaitang te kajing seng kajing ini school kalong kajing temu kalong ban ai kajing nang jing start ban ai kajing hikai kajing nang jing tip ya barok ki khun jong ka snong hi barok gawe idan kata kajing temu ga babha te re ki teman ke jongi kila perkat ya kata man bersak kan mau yo ne ru krau munong mo inong yarap man pen kia ya kata kajing pangmet jongi breu te kajing ya janti kajungi hakini ki absence snem ki belaj no bat hadu menta kasni ki la koi aku mbak aru pra pun snem te kajing e ke basibun ye kendu nomor ki don tang ka we ka hol ngila bu akani flag ru ka tu ka hol ngila long don tang ka tu ka we ka hol bat ngila don kelas nursery hadu kelas 7 kajing sim jing e ngila persyang marsna lagi building temporary ki jungi ki desai ki ngila sai lagi format ki jungi marsna yang tin tang syuan leer laklit kata kalau ngejing diunong jadi tinggi ya persyang baik kat balak kibor kejongi ti henry dia kapor bah isar kejongi ilawan hajing rakhe kejongi ke silver jubilee bat ngila abu ya ke memerendam ru isar banyak problem ya ke school kejongi tidak hakum ke kapor kan bang iyo ya ke building ke bathmai iyo ke building ke bah hoi kala penhun shisha yang igum kina punya school ngina susuk ka mensim nama hagi ni kisnem baro kamu kai kalau ka barit mensim hadu kata yang igina punya namar ba tang syuan ulier ngila perkat kuslai kumnu kan jai ka school ka jongi Baguna baguna school jongi kalatendra Alish school nginlek Banat kabika ana Kajuk jongi menta Kamang syuk kumen syua Oh menta Hamne Udon UMLA MDC
shibun sapir siap ingin kemaju nom. Oh, minta kami udon UMLA MDC udon burung ulaya rapiangi peka school pilayoi lada udon mapi wanyar belem yangi ngintip syuk kumnukan long kublai shibun sapir siap ingin kemaju nom. Kublai shibun sapir siap ingin kemaju nom. Isu tanadro bani osngom ju kami osngom ba ong ba kisai na pla ladir ki pendut khamtam ya kan ba kiyo tengi ngi yo isya kat no kata kajing terang jong pi ban kentiu ya ka school ban kentiu ya ka development hang leha than jong pi tengi so ya sukman ro ba anapo basin ro pi yo kan ka protection wall hawat kidang bun ki jing train na po block sis pa singiro ki don hang tai bat na sukman ban pentip lang hapi ki kumi ki pa bat hapi ki kena school ba ngile ka sarkar kalau ada sanction ini sautli hapo ka blok rani kor na bantak ini digital library bat ka wei ka don hang ni hian nok kadai la ada sanction ha ka dor ka ba arfuai lak dekat nyolak ka dei na bantak ka building bat saulak ka dei na bantak ki kot bat na bantak ki komputer te nala pli kan ni bat ngi kermen bangin sayuk plim tau snem ngagar pat ki mi pa bat kena school sobha kalau along kumba I support ipi kumba pi ong mene mo baka baki kwa ban pli komputer barok la kwa don ka subjek komputer ndrai badang duna fund dang don dang duna naman taban bu ikni komputer school tekan ni kalau along ka jingker ku ka ba ka sarkar kala i cengai baka jing don kam yakini komputer kan ka juk ka bementa ka jing don kam kata ka library ka jakak record iki kena bakin don lang hang ta kin yok kikot kin yok komputer kin yok ka internet ka babiang bakin yok ban pule ba kumbangi jiyo sngo ba ong ba ki school nang kendong kim yakot bor bat ki school sa mokorwat na siya sor ndray ha ka juk internet menta kamlong sukumta ka ba pikwa pule ka ba pikwa tip ya ka perthai kala pila yo lut te kanika digital library ka jington ka kamdei tang ya ka snong hangni ndray ka de ya kanika circle ka jong kanong na te kalong ka jikir kusya nam ta jong pi ban pendon kam ya kani nadu dang rit hikai ki kun bakin let lang testa ban let hakani ka digital library ndang ila play bakin let bakin pendon kam ki komputer bakin krek ki kot khnang ba akan long sisa ka jing kerku pini isya kumbang kino hikai wat juduk mensi mino hikai pi yo sngo pi yo i ba kani ka dong jong ni sani pi ong sani kalong kendong kam long su kumta traisi tom pendon kam ya kini ki infrastructure kini ki scheme ki baka sarkar ka ai pendan kam yalam ki kena hikaya ki pinse isya ka ega kani kini ki sembai ki ba pibet pinse isya utau so lengba ngatrai pila ilpa tang naki ex student ki alumni ka no kila contribute ha ka school ka jong pi te next camp banang ni syak makro kumju pin isya kita ki contribution kita ki so ki babaha te nabataki alumni members na marngarong ada way alumni member jong ka school na activity hapo mo korwat na pass matric nang to te hakapor ba dap santos nem lengba kanila scheme CMYDS ki ong kanila Chief Minister Youth Development Scheme na po DC office ngi penyo hoy kamang kabarit tang santo hajar ndray kat no kalayarap lang man thit tang ban pen kala digital ban pen kelas smart classroom man thit kawai komputer neki kot neki ben tekal ayarap teki no pila don lepa ka alumni association da pidan pila ban let mi isa dis office pin bat jing tip khambahala ni pila man kali nangaro ngan yarap kanang ba piro pila ban penyo jing yarap nam ta ka school jong la jong ro tekan ni kan hoy ka jing yarap kam de ka bahe ka de ka barit ndrai inu jing yarap inu barit ro ndang ila penlang itai ki jing yo jing mentoi barit kan salo ka bahe ka jing dap silver jubilee ka jing dap arsan snem jong ni school ngayang to kapor ngadon to kamen sim ngaudiaw haba ngapet ya ka yung school but haba ngayo skuru ya ka jingya jenti ki jopi haba idai baka jingsen ya ka school kalong bansa kan mau ya wei irorong ba jong kakur nang ta ka wei pat kalong ba kathong kalong ba kumno ban penang ban perstat ya ki hep ki berit benyo sisa ya takahok kejongki kamtam habidei bat kapule kaputhi te ngayang tu kapor ngapet ya ke school ngapet ya ki saudong sokut jokri ka area sisa kalong sisa ka ba isnai sisa
Hendrai ngayang mentakas ngi tang hapreng asnem laisnem tuna. Kalak kelabak. Habang asange kali hantai mene ngalajan pemitu su. Mu kata kecing kela. Kecing kela kalong bah mdei tang nakarau banga ice cream nak kata kecing pi. Mdei kecing kela lang bah kecing trish tom kecing pi. Ki nong penyaj jong ka school. Ki management jong ka school. Kumba pilapan pau. Bahwa pilapan ya ka skim. Ngalapan yo ya ka skim. Hendrai kat kum ka banga ya ka skim kat kum ka papia tray. Kala dei sisa ka ba pila tray tam. Sepolak mengibu ya kena ka skim. Hendrai kat kum ka cing tray ka banga pek. Hakum gini kijuk ki por perthai ko mangi ong irem ki mar ki mata. Kemut pila tray tam sisa. Bat kane sisa ka ba ngayro markhmat. Ya ki kam ya ki skim ki ba pi pentri hok. Ngaju ong barabor. Habang ai ki skim. Sya ki pun teli ki school dan ki snong. Dan ki penta ki paper. Ya ki Emily skim. Ngaju ong wat perkhat ba ka Emily skim pin pan ba pin yo no. Ba pin tre ha ka jing yo no. Ndai kane dei tang ge ka jing rap ka jungi ka junga nak kata ka jongpi Henry pihapan tristom ban pelut wat na pala diru ban pendap habi dei bat ka jing don kam ka jongpi tingai ro saya ka jing pentrei ka jongpi ka ba pila pentrei hok sisa ya kane ka skip ka thong ka jongpi ka bala pen pau sya kata ka jing angnot ka jinga jenti ka jongpi mentala arpo kundai snem enter ha ka jing sakri ka jongpi pila sakri ka ba hok sisa pila pentrei ya ka hok sya habai dei bet ki skim bet ya ka jing sakri ka ba pi aisha ya ka jing nang ka jing start khamtam ya kini ki hep ki bret ki jongi ngayu i sisa ya ka jing e ki don ki school ki ba ting ting wat akpor yur kimla men pelong school tang na kadau ba kimbiang ka yin school kimbiang ka building kimbiang ka yin school kala jot kala pra kimla ba men pelong ya ka school te kata kala along ka mau jutut ya kinoi kai sebat ya kina joka school te ngadon ni ka thong ba na kaleng junga komo ono mikmat ubang hape ia barok kiliam la ka dei ka school sorkan la ka dei ka school shimet la ka dei ka school jongka balangru ka ba dei sisa ki ba ai sekri hok sisa na kamta kisnong ki thau na kamta ki khna jongka school ngaju don rengkat kat bala kabor kat bala kabor ndai don pat ting ting ki school kiba ting ting kisim kabu kiseng ya ka school tang bat penyo nong na kamta kakam kejungki kumbala ong dei wei nong keren mene ba ka jela ka jungi ka jingdon jo ka school kalai rangkat bat ka jela jo ka Kerala ka dei thau ka jingang ka jing start wat apo ka jela ka kari ka jungi mat ngampa kala ka dei ka jela ka ban ningkong du da dei haka ya khanya ka kedan haka jingang ka jing start haka ta ka pulia ka puthi ka jela ka jungi lese kawan khamatrai habi dei bakam pulia puthi dengi phai pat haka jing pon jo ka school kalong ka bala-bala de don ting ting wat na kaliang jo ka sorka wat manga komo no mai kemaru kalong ka ba namar ka jingsen school ting ting kila perkhat no tang na kadau ben penyo no umdei kumbala pen pau na kle king so school kri ka holin ka ba kila aisha ta ka mensim ben sakri hok na ka pa ben penyo nong ya ka jingnang ka jingstan ting ting is ngodiau modon ki thinking ki ba seng school ki perkhat ta kumwei di don pat ki ba seng school ki pa perkhat sya ya ka lawei jong ki hep ki barit ki jongi ben nginget scam balang ba jong ka school kumbala pen pau hati ki por ka ba ngadon ha ka jingrakhi ya ka silver jubilee ba ki pun ba ki balami ki re ustad ki officer ki noi kai school ki wei de
kiba trai kiba kata kiba kat kiba ta kiba lami na kene ka jingmi ki khna na kene ka jik sakri jong kene ka school tenga kermen ba nangne sakmaru bangilayo kantam ya ka building kababha kabala paka kabala light na uslap na upre na ul air na ka jik shit na ka jing kriat ba phin nang trai sitom susu umdei ba phis ngodiau kum ba phila ong mane ba hoi apreng kicing tuna apreng kicing apreng le se kebangi perkhat ngi kinong kendong ngimla benle benyaran rengkat kerdan ha kicing hikai lane ha kiwe ki betwe ki pentaru hendrei larap hi gron sha kata kicing kut jingmut kicing phi apreng kicing makanaru kicing kamla benkhang kamla benkhang bengi iye kini ki snem kisngi ki por ki pamenta langi phai ki resol paper ki bawan syakmat hak kerdan pule kam dei shu tangki khna ki ba pule tang hapo so wat na ki school no kendong ki jungiru ki palabon ki bawan syakmat kata kabut ngia sakhi kajingwan syakmat ka belong lengba kajing tristom kajong phi ba phi aisha ya kata kajing nang kajing start ban tristom sha ban ay kajing start na kamta kini ki khna school ki ba phi kai